La Pynlong ya Meghalaya State Muaythai Championship Arja Arpusan kabasan ha Sports Council Indoor Stadium Saiden da Muaythai Association of Meghalaya. Kani ka Lympung kabalais ni layo I ya kinong ile kai na kaleng ka district balapan kup buram da kiriu paukmat bakantup u Deputy Commissioner jong karib hoy u Abhilaj Baranwal u Assistant Commandant ka CRPF u Rajan NA u President ka MTAM u Ba Angela Sun bat u Baranwal u la banjur ya ka benta jong ka jingele kai martial arts ban hikai ya ka jinglong rinti bat jingtmu hapdeng kisamla ka ba Pynlong ya ka ni ka jingele kai kum ka sin jam ka ba kongsan ha ka ban kintiu ya ka jingkwa jingkhya bat ka jingroi jingpar shimet lingba ka ni ka jingele kai mentang ini